Kasang Voice of the People's Party VPP ka kermen scam ba upai ba kri kasi janti on ai biang kajing siania ka ba khamjur hakan election sitang semoy ban salong nak tak MP na Shillong Parliamentary Constituency Shalok Sabha hadin kajing klat kendit no Dr. Rigi Eji Sengkon unong aiktien ka VPP Dr. Piswerani Laong ba ka VPP ka don kam kajing yalam ublai baru pai ba namar hakan ke syuki MP ke bedang tri ka don kajing tri ke ban pendap ika ulang scam bahakan election bamentan yo biang ya kene kesuki lembak kabor paj ba kumbak ya ayo Dr. Ricky Eji Sengkon wakras dat no dangshan u Dr. LP suang bahakan election kende kejing ai buram yo Dr. Ricky bam kuai hadwa bulai bat ban scam ya kejing shani opaj ba ya parti bat kawai pat ban ai kabor bah ubreu ba ka parti ka ban siat ban kit ya kene lengkor ka bakia ka WP ka tuai ke teng Dr. Baskem Marbo balong ketong MP hak ni election steng semoy ke ban salong sian Te kalong ka pasisya ba manen kasngi ngila yo ya katu ka recommendation na kaliang jong ka election committee jong ka party ka ba la propose ya ka kerteng ke jong i Dr. Baskem Marbo ba inlong kum u candidate na ka banta kan ka forthcoming MP election ka by election hadin ka jing khat candidate no jong i Dr. Ricky Eji Sengkon Dekani ke recommendation kawan baik na kaliang jong ka state jong ka election committee jong ka party. Dekani kawan syah ka SEC, te kasong ka SEC mantaban aya ka approval ne ka rai ka bakhaddo ha ka bedai ba ka jinglong ju i ko mokur tong na kaliang jong ka party. Te kasong mai tang kum tahi. Kani te ka tip tang kene ka election committee namar ka ting trikam jong ka election committee ha po jong ka party kalong long independent long ngam long private pi ngam dei du khat ang tu ti ngim ju khamya interview hi ye kajing trai kam jong ka ti manu ba apply ya kata tengar ngam datip ten rei kani ka recommendation bakal awan ta kami ka karteng ka jong i tang ye kata telong ngatip kan parti ni ka jengkersan ka banghiran kam hi ka dei be Kemudian kong lembaga jalan kujung belai berkabar kalau baik ba upai ba kai. Nama kani ka suki ke bathali menta ngi kum ke BPP ngi mu iya ka tangkum ke vacancy. Henry kadon ka void yang ni. Kadon ka jingthali yang ni hadin bala i no dai late Dr. Ricky Eji Sengkon. Tingi scam ba lengba jong kani ke election ke pementa ngin la ban simbiang ya kani ka suki nomor ngimna ban kam traya ka nama kadai ki pai ba ki budget ya Dr. Ricky Eji Sengkon ha ka ko por de kene ke election nama kata daw ngi pan ye ke jingkersan na ki pai ba sa sen pat kum ba kila ayangi de kene ke election kum kalong mentahi way kandai ka tribute na ka menta I late Dr. Ricky Eji Sengkon ka jimburom yi oi la ya pendap dan burom ya kamat ka jungi kum tu dan dei lemba jo kene ke election kandai ka tribute na ka menta jungi ka ar pa kalong ban reaffirm ane ban scam ya kata ka jingsania juga beriu hak parti ke jongi ti barikon ila yo e landslide victory kum tu ko por tingi humility ba kane ke job kan kham khrau ya katu bar ka balai kalong bangin aya ka mandate hau beriu jong ka parti hau candidate bangin lasai khanang ba unkit ya kane kelengkor rama kane kade kelengkor ka bakhia sibon ti nama kata dawi humility bar ngi pani ke jingkersan ke pai ba sai sen pat lemba jong kane ka by election ha kane ka kan ठीक है